Matip ngaya pulih hai na hai. Bagi sendang bayo abreu am. Ki em news nam tam. Ya kitu ba shomor wai. Ko mamia. Wat mudur li min em temian mea. Nam kum ka ti mayai hapun sai so nap kin chong mea. Ma kertang complete. Tempat jing em jong ma incomplete. Ki khubor ka Batesi TV ka umdi bas nyambat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Kahnya Trib Youth Development Council kalau orang baka Sarkar Meghalaya, bat ka Sarkar India, kidai benshim ya ka jinggit kli, halo ka jingyap jong kinong bela. Ha ka jing thai ubom dynamite, ha ka kremti dew yong bian, ha ka than misngat thang sko, ha ka santri urumpang arja pun rio. Ha ka jingakran bat unong lum khubor ka Batesi TV, u present jong ka seng, uba wirai wan sotun, ulo ongru ba kani ka jingja kadai ka jingja burom ya ka jilla Meghalaya. Bat bu jing keliru ya ka Sarkar Meghalaya bat ya ka Sarkar India ki bamshim lala satya ban wanra ya ka jingti dawyong katkum ka jukstat sayan wat hadin shipos nemtam nadu ba ka National Green Tribunal kala khang ya ka jingti dawyong thliu khnai ha ka jilla Meghalaya house nem arja khatsau jingja ka badai hapo musngan hak badai bat ka jingyap no jongki nongti dawyong nanti hapo musngan kadai ke basungsi bat kadai ke ru ka jingjak brom ya ka jela jungi baroi namar ba kumba phila tip sai ba nadu arjar khatsau ya ka jing ti duyong ka bagi khot ka rat hole mining la dap khang da ka NGT bat ka NGT kala ai ru ya ka bor ya sukar dia ban likhang no ya ka rat hole mining ande hadu menta pi ba kene ka rat hole mining ka dong continue hapo state Meghalaya bat kelak por du sya ke jingjia ba nak por sya por ndai tang hapo musngat ka bajia man hakini gisngi ndai hagi por ki bala dap ru kelak don ke jingjia sya ke bede ki thanya hapo ijan de health haba ngila du no sibuntli ya ki museum ki ba lului ki ba kwa ban lik belah tu nak mata ban ija te kene ke dai ke ba susi nak mata ke jela ke jungi pi ke nak liang jungi kalong ba pi kum ke seng hi ke new trip youth development ka yang nak mata ban bit ban biang kawe ka long giang ban yo ban yo kot ban biang ki kam ki jam ban wara ru ya ka development ha kawe ka giang khnang bangin la ban kentiu pada ya kawe ka ban sawan kene ke jingla ka jingle jong sarkar ban khang no lengba ka NGT ya ka jingti ya rat hole mining ban ka jing kular hiru jong sarkar India bang kinle no da ka scientific mining ha kawe dai ban ti yo biyong menta pi ke jing ka bakrau ba ha bangi perkhat ikne kam lemar balai ka jingkular jong ka sarkar MDA 1 MDA 2 pa ka jingkular ru jong sarkar India ko ong ba ladawan ra ya kata ka scientific mining kata kamot ka pollution ganduna ka jing mensau bar ka jing do no ikum sim kanduna ndre mata inda ya perkhat ba bat nginda yu njor ya ka ba ka sarkar India kalakular bat kalaklai ha ki pai ba nong sunong jong kari India hi broway ko ong ba hapo kari India ngin lek kat pala ban persang ban merak ya kata ka ease of doing business lani ban kampensuk ya berkom lek business ndre matang ibu ya ko bagi jingkeli hatu kani ka jingkular jong sarkar India ban pelong ya kata ka ease of doing business ban merak ya kata ka scientific mining nak menta banti yo duyong meta nadu arjar khatsau hadu arjar arpun rio ngimpat yi ru sepang kata ka scientific mining but sepang kata ka ease of doing business ke ease of doing business ka judon mo bahadu khatwai khat arsnam ru ban wara ya kita ki an ki ba pakan nak benta ban suk kata karkom trejam bat ban suk karkom tre jong kinong bela ki bakwa ban ti duyong tu la khatwai khat arsnam ompat la ban snaya kita ki an gi bapaka hatu kata ka demo kata ka baki ong kata ka ease of doing business nakliang jong seng hingi ong ba ka sarkar Meghalaya ba ka sarkar India ka dai ban chim ya ka jinggit kle habayap kini gibriu nomar balai habadawa ka kpo habaka dawahi ka kpo kata kemut nakliang hi jong gibriu ki bakwa bentre kam kin trebe ya ka kam namar ba katkum ka jingga sungutu ka jungi kum kinong lam seng habangi poise is Gentle Hills kibri hopo is Gentle Hills ki ongkum no
uduyong udon hopok keper junga udai ujonga ki kemong mong dei jongka ki kemong ba uduyong bodon hopok keper jongki trashnong ti po Irjen Hills ki kemong ba uduyong jong sarkar India dei uong ki ong ba uduyong ujongi ngingla banti hang tu kat bangimon kata kadai ga yujuk kata kadai ga jing sngau jong gibri hong tai andai ka sarkar pat habak snaya ka an kadai ban sngau thoru ba kadai ban snaya kata ka an ka balong ka badon ya kata ka ban penhun ya ka sentimen jong gibri hong tu hanyi su thu ba ngidon kam bantre ya ka kam ka jam na ka banta bandon ka safety ya kibriu bakin jo tre hakor kom ke babiang bat hakor kom ke besok hendrai menta namar ba kala khang no ka sarkar India ka jing tre jong tu gibriu hong tu although ki tre illegal ka bangi na kaliang jong hiru ngimkwa bagi beri kun tre illegal ndrai ka ke jing tre jong ki hang tu ka kalong ka jing tre jong ki ka belong huk hak bat mukmak ka baklam da perkat ya ka jing im jong gibri hong tu ka jing perkat jong ki kalong bet kumno bangan tre ya ka tu ka kam bangan la ban pen imja mon ra ya ka ja hayi ngasam kata ka dei ka bagi bri hong po Irjen Hills kat kum ka jing su thu ba ka jing yo sngau jong i na kaliang jong seng bagi bri hong po Irjen Hills ki kwa menta nilai yo sngau ha ka por election ha usnam arhajar khatlai ha ka por ba ya kun election na kaliang jong parti NPP ko ong ba lada wara yang i ha ka bor hapo enriu benai ngila no ban pentre kam ya kini ka scientific mining hapo enriu benai mentala khat waisnem syai kata ka scientific mining kaja balai om patla ban pentre kam ya kata ka scientific mining hadu menta balai don tang saungut kibrio arngut na Irjen Hills bat arngut na po West Hills kibayo ya kata ka scientific mining hatu don tang arngut na po Irjen Hills kibadon ya parduyong hatu don tang arngut kibrio na po West Hills kibadon ya ka parduyong matrai ki pa ki la sung thu hi pikum ki nok pet ya kene channel ngatrai pila sung thu hi ba umdei tang arngut kibrio na po Irjen Hills bat umdei tang arngut kibrio na po West Hills he is West Hills kibadon ya ka parduyong dei solan sar kidon ya ka parduyong ka bered balai on ano ya ka scientific mining ya ka license ban mine ya kiduyong tang ya kita kisomut balai ka sarkar NPP haduk menta ka balakular baong bahapo andu benai ngin pentrekam ya ka scientific mining hendrai lakat boy kat arsna menta empat la ban pentrekam ya ka scientific mining ngipoi yang syakapang ha ka jingdo no arpun rungut ki mensim ki balului ki baletre hang tei na mata ban penbit penbiang ya kayeng kasem ka jongki kane ka jing penbit ka jing penbiang ka jongki ka jing letre ka jongki hang tei ka jing do no ya ka mensim ka jongki hang tei kam de ka jing do tang ya kalung yeng ka badon hang tu dei ka jing do ru ya ka jap riu jongi ka badon hang tu na kata ka daw na kaliang hi jong seng ko ong ba kadawana ka sarkar me kalia bakatu ka jing kular jongka parti NPP ke badon hakabor menta kum ke MDA 2 piong riu benai ban pendap no scientific mining ngi kerpat ke sarkar me klia bahkan pendap no marmar kenang ba kinu ki batrekam ki badon ya ladi ya kapar duyong ban trekam ban penbahaya ke yang kasem ban sai ki kun ki ki pendap marmar ai ki ya kalat galenti ai ki ya ka license lengba kata ka scientific mining ke jongpi kenang ba pinla ban lipet nakapor syakapor kenang bangin light bandu ya kata ka mensim ka balului hak be dei bagi jing tre jing kata jong ka riu jong pi abi de bagnel da pi hagini ki sngi ki bladap ki ba ladon teng mo ka jing jia ka ba ndai tang ha po hagini ka caka ka ba jiam ta dei menfaru ladon hagi jaka ki bala jiatan ki ba kinong ti du yong tu kila du no ya la ka jong ki jing im juki na ki dau ki ba let's say mla ban pikir laki nong ti tu du yong ndai pikir man em hakwe ka por ki ong ba udon uwei ubriu ubaklat hak tu ko wei ka jaka recently tang sudah bi ndai tu ubriu baklat tu umdai nong India udai ubriu bana Bangladesh ubawan hang ne ban bo hai snong illegally klaim datip ke sarkar Meghalaya klaim datip ki nongsong snong hang tu klaim datip ke sarkar India ulawan hang tu utre hang tu bo hai snong hang tu bar ulak khlat no hang tu menta ke jingkeli ke ba mi menta ka long ba
hatu kani ka jing ai bailut kusan nak sorkar India bat nak sorkar Meghalaya hatu ka jing kular jung ki ban ai ya kata ka pisa ya ki bamun sabat ko bat ya ki bala do na ek musim ki dena em nak menta ki brio ki badesha ki trari blok let's say yo kani ka jing kular jung ka sorkar Meghalaya bat ka sorkar India let's say yo dei pen ban ya ki khar ki ba dei nang thina po bangla ki ba chuan bu hai snong hang te ha po is genti hills na ka banta ban ri na ka jing sha pun stong nang te ha po Bangladesh na kata na ka liang jong ka sanghi na ka liang jong ka HYDC ko ang ba swa ban ai ya kuno ka jing yarap hang te ha ka jaka ka bla jia ka sukar Meghalaya ba sukar India ka dei banda bu ya ka inquiry yano ba ai yano ba dei ban ai bat yano ba omnom dei ban ai nakaliang jong kaseng hi la dei hi yagi karbangla kata kamut ni persya bat ngin persya jor ban ngin nom ala diru ya ka pisa jong upai ba ban leit no chiki karbangla ki basuan bu haisnong bat su trei bean hang ni hapor ni ke bi joi Thank you.